tu kat ningut ki samla kan thei ki bla sha set kot ha jaka ban yakni tiket ha Biju Cinema Hall Police Bazaar. Hai ka film pengop ha ka to kapor ka de ka film ka ba ya yeu ba ha po Biju te hadu manta ki dang don kini ki footage ki clip jong kama te imat kejing ajing kersan jong upai ba ka de ba na do ka to ka film sa chisen ka bang keren ka tin pnar te ha ka to kapor kila stang banwan ki pai ba kila stang banwan pe ya ki film ki banga produce ki bangi penmi te hadin nang to kumba arsem laisnem hadin tengi penmi biang ya ka film pengop na penmi ya ka film pengop ka jingbon breu ko bala I long ko bala I sarkhe gen te sakaweru namar bahang ne haslong I dan tang kawe ka hol te ki breu ki yaros pe long tang ha kawe gen te long ma isne ba ki bapli gen kidang don ki clip ni ki footage jongka hak to ko por gen ba ngi pen I ka film pengom kidang don tongin ya pe ya ka clip jongka pengop ngi pen I hadu kan ki bru ki wan pe long ki wan kersan gen Kat tu kat ningut ki samla kan thei ki bla sha set kot ha jaka ban yakni tiket ha Biju Cinema Hall Police Bazaar kila habban kiu najrong ga jing kernar ban light na ga jing men saw ha ga jing sha khnyat dagi hajar ngut ki rang samla kani kala jaha ka arfu fratrek uyayong ka bari ga sngi ublei ha ga bagi pait ba ki wan man pe ka film pengap kani ga jing sha set kot ki kinthei samla ka dei ha ka por saw steng jan miet kat ba ki dang yeng lain ban thiet tiket na counter ban shong balcony kajing wan bon pa kinong pet kai kala penlong ya kini ki kinthei ban sha khnyat suki pasuki hado bakim like khi like sar wat ban mi no shabaru kim like chu wat la ki don kat to kat ni girang ba breu ki bala persyang ban ya da ya ki nrei kajing khnyat kala nang jor kat bau pai ba unang yatur kumta ki labtha ya ki to ki kinthei ban kiu no na jrong kajing ker kordop lane ka collapsible gate ban light na kajing men saw kani kajing yakni tiket kala sedang nado ka por shipo buji men step nrei hado ban kut ban pen I ka sien ka balai kata ha ka por san siteng jan miet ki pai ba ki ba ladon palat hajar ngut ai na ka banta ban pelai na kajing men saw ki pulit bat ki CRPF jong ka Sardar Police Station kila wan ban pahara ya kani ka cinema te filai I hem hadu kato pai ba uyawan isne ha hadu ani da hadu ba da isne hadu bakin akiu long balaya tenyan peladam la bon pai ba am hak to kopor kom bapi baki ya akiu na te ani long ani kalong nga bape hak to kopor ani la isne ha te ban khang rum la to pai ba long laya tur bon ani mla shu adu ba leng la kaleng jong ka Sardar Police long kiwan ban penyeng lain ban pen bej ken te ngakmi lang tiru ba haka film mulinru long kipai ba kinwan hi ban ajing kersan nomor bale nga scam bej ba ngadon be kata jemut ba kipai ba kinwan nomor kade bej ba chisen hi ba phila sna ba ya ki film bunsen ki bru ke chekin ma bej o ki film jong uta ni ka film jong uta ke internet tengah kmilanti ba kipai ba kinwan pe hi kan ka film molin te ya ka film molin kumban sia tu ipi kan ne hadin ka pengop banga penmi Islam ha hadin kumba sau san snem ngayo penmi pada kane ta ka simpor kanya ya unong tho ba penwandor ya kane ka script ka simpor u dakum nomno arsnem man penwandor hadin bu ai nga check nga pej kadang don ke jingduna tengah pa pen bej be tu ai hadin mal ada pej yang tu ngi check kala biang lot te hang tu ngi wat saya ki artis kita shop ki puran ke ban yaha ban ak ya kane ka film molin tinggal ayo kini kita ki artis ki ban yaha hi ka dor kat kum bakalong ka story jong ka ken hadin nang tu tinggal ale ka rehearsal kum bachi banai kum to te hadin tu pi ka simpor ka dikum ni ka rehearsal dokum no si banai ha ka shooting ka simpor no si banai nang ta ha ka lain ban le ke editing ban airong airup ka color grading ka simpor dokum no live banai ka voice dubbing bale ani ka sim dokum no ka tu takam daslam kade tapo arteo eladep te ka bakham slam shu kade bane nang ne phinra na kane ka studio jongi ngin hap ai pade ha ubaram puran suciang Namar ba hadin bangal adep pulih hadin bal adep cek lapej bahaya kene story jong kamulin
ban yahap hi ban rawai ni ban kan ut hi kanika story kade betang uram hi bala nam ong ba kiwi kimla andre kiwi kila tamba kaban pen show hi kaban pen snuk tenat hi kanika film molin kade bet uram hi ban yahap te kane ula le bha ula long ula le kumba pi kada thelot kiwan kita ki background hapdeng to long upembiang lut na dong sedong ule bha long ula le bha ke nyakini kat kum ka story jong ka ke te tatang ha uram ko simpor no arbana ladangi total yakiba nadu bangi stang rehearsal hadu bandadap shoot ka simpor ingi de kumno chifau banai ke simpor bai te menta sabangin abhol ka hol ro te menta ngalayo ka CBFC jong kan ka film molin tingin ab de kumno si banai ban up ya kahol ban yok lain hapo bijus nama te kasimpor galong kumta kumong ngam phai biang episode nam te hadim baladap jong uram ban la eka background score te yakane badai ngin hab la eka 5.1 surrounding sound nama habiju ka don ka sound surrounding the pishna tangka stereo ka batang nante nakmat longkam shot han kata ka sur kan te ngi pha le pada ya ka 5.1 te long da pipet ya ka film long ka sound ka wan na shane ka wan surrounding terong long kan semua tenat ha kam tam haba labiang ka story cisen hi labiang ka story kede ban ya rengkat rubat ka sound kenapa bakan shock wa bakan sum tenat ha baki bri tang susam kinong ani ke jing long kinong bai tapher na kiwe long kataken te what happening ka ba ngila le stom ban pen wandur kataru hanre ke jing tunakan ban bai kan don bai hang ni hang tai ngimlong namar ba pila sum thu nging pade kita ki ban suong de kaparemo ki ki professional director ngim pade ngi sudah tang kita ki experience ke basupai nang to hang ni kan ya punta de na kata kadau ka jing duna ka don hang tai long kam de ban duna hadu kata gen long hang tai te ka don bi de na kata kadau kumba pi ka film pengop marsen dap kibru ban pej kidawat khnang kidakwa ban ai ka to feedback baka film kalong kumta te la don ka jing duna hang neng tai ngi pidiang nomor ba ka to kijing ba ka jing ai feedback la ne ka baki ong kadang don jing duna hang neng tai ngangas tenat nomor ba lamba jong hitu ko ba pej bini ki ba batai ki ba kritik pada te long ngin hap diang nomor ba lamba jong hitu pada ngila ban ngisum thu tang no ngiduna te kata he te ngangit scam ba ki ba kinwan kersan ya ka film molin ondang ilayo ya katarik ban yo ban peni bat menta ngila persang ru ban ya keren hapo kalaria ma yo le se kan bon breo habiju kumbolong kumbapi ya pengop te kan jenjari ki bapli ban yo tiket te kan don ru sa long ladangi yo sukum ha kalaria long kibru kala yo ban jet ken ban le hang ni bat hang to ken te tangangit scam te sachisen biang long ngakerpat mo ye ki long kini ke basai kersan long ki kersan ye ki film khasi te ban sengba ban pe sengap pe thu dalade ya kan ka film ngano ban ong ba phinom ba be lada pi ban pe ya ka film molin te tangkum tahi ngin saya kendu biang ngin sa ajeng keren biang ha ka jede kat bang impat yo ika tarik nginang keren nginang I update sa pima ba ban tip ban yo ika tarik te tangkum tahi kuble sibon yipi baro sa ikando